Umentri rangba ka jalau Konrad ke sangma ula ai jingkren ha kalai phau terik nailor ha ka finance commission ka ba khan riu shillong ha ka bola pen pau ye jing angnut jong ka sarkar bani khunni ke jing e ha ka roi ka par ka jala meglaya ula kubori ke jing e bala her pateng ha ki benta kum ka koi ka khia bat ka puli puthi da ka ba kadau ye jing persang ban penduna ye ka maternal mortality rate MMR ka ba minchwa ka long arsha ye jing khenjong kari baro ka wai Lingba ka program Mother but ka Chief Minister's Safe Motherhood Program ka sarkar ka pentre kami kilat kelinti ki bla job ban penhiar ya baro ar ka MMR but ka infant mortality rate. Ukon rat bla kadawru ik jing mentoi pisa jong ka jela kan thup ya kalai hajar klur na ka 15 Finance Commission but kandai hajar klur na ki project bala yarap na bar na ka bentaban penroi ik jing te. Ula banjur ya ka jing don kam jong ka jing lang bat ki jakatre kam jong ka perthai ban pen klan ya ka jing roi. Umentri rangba ka jela ula IT ka jing tho jing kan mau show Dr. Arvin Panagaria, Chairman of the Finance Commission. Pada kani ka jing elang lakin thup ye ka jing ekren bat kinong ye shimenta ba pher.